Kadon kawai kacing ya tok kana syapang uwe usamla ubalek ben ya ki keme ki kpa. Haba ki keme ki kpa jong u kila temen, pat kimla syuk bantre, kumta ki don kam ya kajing rap jong u. Ula ong, nganam ya rap ya pi, ngan ai no ka pisa ka ban ya rap ya pi syaka balang. Hato pila ban mudur ya kajing lengo ha kadur khamat ki keme ki kpa jong u. Haba ki yok sngau ya kita ki kentin. Kumno ukhon jong ki u ong kumne. Kumno upin ksan pan e no ya ki. Baro ha ka kerteng jong kanem. Ke e pen ong ya une usamla. Syak ngan ya sambat pi ke e ka ba u Jisu ula ong. Ha ka gospel u Markus denong ka banyau dekat ka basan dok khat lai. U Jisu ula that ya ka jinglong jong ki Parisi. Baki ailat ya ubriu ban kier no na kajing bakle ban sumar ya lagi kemegi kpa da kaba ai no ya ka pisa sya kabalang. Ujisu ula ongkum ne kine ki breu ki buram yanga dala ki rmiang shintur henre ka dokno jongki te ka jengai nanga. Ka hukum kebasan ha ka shipau hukum ka ongkum ne. To buram yala ukpa bat yala ka keme ban onpen slam ya karta jongme ha ka kendau ya ka ba utrai ublay jongme ula ai hame. Kini ki long ki kentin ki bangi ju yas ngau barobor. Henry kamot ayu ban buram yala ukpa bad yala ka keme. Kadon kajing ka bajur ka bala sapriang keleng ka perthe. Kane kajing kam tip pot ne culture ne kerdan. Bad kata kajing kadai kajing lek ben ya ki bala yaw kerta. Kane kala ban pensngau lengo ya pi. Henry kadai kajing ka basisha bat ka banang roy menta. Karkum kajing ken jong ka World Health Organization. Layato ba palat chispa 20 million ki briu ki badon hakarta ka ban ripos nam shaneng ki yok mat ya kajing shat le ben ha usnam baladam. Kani kajing shat le ben kala ban long ha kamet ha kajing sngau ne wat ha ka ktin. Henry ka rukom ka bakham pau ka long kajing pendon kam bakla ya ka pisa tingka. Ko musamla ha ka jing yathok khanap ka baneng kong jongi haba shim ya ka pisa ne jing don jing em na ubre ubala tamen ka jing bom shim khiaru ka long ka rukom le ben ka dei haba bimla ban penbiang ya ka bam ka jakasa ki dawai la ne tang ka jing ya dei ka badon jingmut ka ne ka jing sha le ben kala ban jia ha ka no ka jaka hayeng ha ka jaka sumar nong pang la ne ha ka jai ben riu bat ki brio ki bale ya kata bon sen ki long ki to ki ba pim khmi lenti u khon shin rang ne ka khon gan thei kalok paralok ne wat unong sumar u Jisu ula kren shai ha u Markus nyau maka jing bom shim khia ya ki kme ki pa jongi kalong ka babakla ula i ya ka kum ka ba long ya ka kten u ble ka ba klam jing mentoy ka Bible ka ya tho yangi bangi dei ban yang ha khamat jong ki bala yaw karta ban pen i ya ka jing burom ya ki kane kamut ban le ya ki da ka akor ba ka jing sumar ka ba biang. Ka Bible kadap daki nuksa ba ublay uburom ya kibala temen haba ublay udon kam ya unong yalam upakraw ula jed ya u Abraham hakarta ka banyaw posan snam ula ban jed ya ubakhamrit Henry ublay utip u Abraham ula don kajing stan bar kajing long rang ba ban bat ya kajing kular pun snam haba ublay ula don kam ya unong penlat ya ki Israel ula khot ya Moses haden ba ula penlut saw posnam ha kari klaw kajing long rang ba bat kajing nang ban ko ngu bat haba ublay ula jed ya uway ban yo ya kajing penpau ka bakado jong kalaway ula jed ya uyo anis usenran pe haba ula temen bat yaw karta bat baha kajing long temen jong uyo anis ula yo kambon kajing penpau na peneng ban ya ka ba menshwa ublay umju be ya kibala temen penban uburom yaki kumju ru lada ublay uburom yaki temen ngiru ni day ban burom yaki kum ka balang ngim day ban lendet ya kit khot ki bala temen hato ki don kam ya ka jing ya rap jongi ban wanlam yaki shayeng mane yo le se ki don kam yangi ban let jungo yaki tongin shimpor ban sngap ya ka jing ya tho khana jongki bat bangin yo jing mentoy na ka jing shampang jongki proverb lanong ka ba ar pulai khot ka ba ar pu ar to sngap yala ukpa ubala penkhaya but wat nyau ben yala ka kame haba kala temen habangi le buram balak sebun ya ki temen ngilong ki bala kerku ni pendap ya ki jing beta akten ublay but ni te ya ki imlang sa lang ha ka babaro ar ki samla bat temen kila banya trelang banya ro ya ublay us ngongu u ai bor u buram bat u khenkor ya ki bala temen kala de ka por bangin le kumju